Kipat ba na kasnong nong thamai khat san mer hari bhoi kabakan thup na du kirang ba kilong kami bat kisamla kilatur kinsan shaberni hat police outpost bat kata bandawai ki pulit bakide ban kem mator i ujon ar marang ubreu balakam yeladi kum urang ba snong karangsa kona bat balak takti uba ellen shooting ubadi urang ba snong kasnong nong thamai khat san mer Kajingja syak takti uba Ellen shooting kalaja hakpor 8 baje duna ai janmiat bat kata kade hakpor baki brio na KHADC hima meliam bat right marwet kilalet ban penbet bat thau ya kawe kejaka jong uriu shimen kabadan hapdeng kasnong rangsa koma bat nong thamai khat san mer Henry habakum kate gapor utei urang ba ubalatep kerteng kum ujon ar marak ulak takti sendoni uba Ellen shooting halor kajing keno ba ulet tukla rigi kam snong jongki Henry uba Ellen shooting ulet syakati kejaka kadeling ba ka jingsha khod haka office usim hima maliam hadian jong kati jingsha takti uba Ellen shooting ulalet ban ujo syaki pulet ka berni hat pulet outpost bat hadian kat tu kat nepor baki pai ba ka snong nong thamai khat san mer kilatep ya ka jingja bat ba urang ba snong ulapoi syathanan kumtahi ki pai ba na kati ka snong ka bakan thop na du kilong pa kilong kami bat kiseng samla Kilatur syathanat bandawai ki pulit ke bernihat polis outpost bakide ban kemar dorno i utei urang ba hakabayade ba ketiga jingja ki beriu nak snong nong thamai khat san mer ka bakentup na du kirang ba kilong kami bat seng samla kila penram i utei uba John ar marak bat ubalak takti urang ba snong klem da don syu ke jingdon buram kataru hakmat ki beriu ke KHADC hima meliam bat right marwet syu ki beriu nak snong nong thamai khat san mer Kilakin no ru baka bakum kate ke jing takti ujon ar marak yakinong ilam snong kamde syu kasien ningkong Henry kade kasien ka baar hakaba ulak takti kinong ilam snong bat kumta ki brio na kate ke snong kilakin tui ki brio ka an bakin le yake e ka banan kam Kau ngan batai ngalak ngan batai namar kapor si beje 20 minit meneh adum nak no orang masnong yung ba Ellen shooting ulit siya rasa kuna kalau kijeng khot yung ka yung sim ka hima melim ban penbek ya ga jaga puta kebat dei yung ba dorjan hoksni dei khot ban ya sak hilang ya kate yung theo ya yung penbek jaga ha te senong rasa kuna garo de hangta bade hadin kata ulas yu syok sudat yang orang masnong yung kelem kan ngono badau ini nak yang kata ujon marak bagi orang Batsenong Garo nong pendet senong kami le orang Batsenong Garo tang ba antep uleu step style ne uleu full style ne tip ya kata sama udong uleu ujon ar marak TKI ke ba ni kum kasnong deh ni sengeu si hadu kata ban kita keti no brio ya orang Batsenong jongi na orang Batsenong jongi dei wai bad bo tip kit ni ka khia ka chon jong snong bra ka wai baro si snong ngadu ki barit adu ki belasan ru nilong kani alut orang Batsenong ya ki kam snong kam thau ro khai kasuk kasan ro khai ngatip kham bahai kata wai orang Batsenong kalong kendit ba isngau ka snong bra ka wai lap ta jing bitar musu jerong ti la si suthap Yau neu rampas nong jongi mo ba. Tekalong kan oi ka kata mariong. Ya kajat benriu jongi khasi. Jat benriu jongi khasi. Ba kini ki garo at least kidai banlong corporate ilong bayaya song suk song scientist komisi para. Hara yau neu breu bolong parat liam kajing sarong bat kajing sio he jo. Te nata kadau niwan hangne apok polis jan mata ti saga anya yo hai lega FIR bakin tem nak modor bakin pensitum ya katkum ka ai ne kata pai ngala ban batai katkum ka jingjia ke hak do kopor ka bangi ngangalai rengkat pati membar ado nreungut ya don tang ba ka jinglai ke jungi saka to ka jaka kadau kolong ba usim na ka himam lem ukhot yangi kum rang Batsenong bat namar ka jingtho kadon senong thamai khat san mer dei na kata kadau uang hak tu kasni hidai bandon lang tingi ya mi mene ya hamar bi mi nging mi mong ai nging isu don lang nakaliang ka konsil ru don way nong theo den nakaliang kahima
Rudon Gibriu ki Basan, ki Menteri, ya don lang. But don ru us imrai. Nakaliang garaj ru wan hirus imrai. Rengkat pat ki staff ki jongo. De haden kata ngingi mo ngai. Ki ki lek thau la ka jong jing thau ki jong ki ngingi yang surok alti ngi supet ngi suyeng. De ngim tuklare ka kam ki jong ki. Ngim ti ba yai. De halor kata kadau. Uong ba piwan sini ke area jongi kam dan hok ba piwan sekali ke area jongi hakata ka por tak ti thap nakane sanglang mat ke jonga ede na kata ka daw nga sneu jem daw bat hadu kata sneu ka jingkren ke jongki barok daki sinong kimi hakata sinong karo kimi daki sinong bat ki ongru ukhasi udai ubarip seng ki ukhasi ki keren bay harukum jaj dak ten karo bon ka bangam sungthu ka ten ka jongki idai na kata daw ngi sus ngap jar ngim la ye te ka jing poi ka jongi sene ka long dai na kata daw tang paro ki badon ha ka por kum ka snong ka thau ki la sim khiai ka ka jingjia ka jongi wa ni don ka jing snosi ka bajur ha do kata halor jong ka jingjia si snong si thau ka jing de ben song suk chong san nei da kene ka jinglong personal jong ki breu mo ki balong simet ka jinglong ba simet jong ki kakta mat yong ya ka snong ka thau ba ro ngam lak nam da ai ku lei ya ki police officer berar jong kene ka boni hat jongi ki bala sim khia yak ne ka kam ban sim action halor jong kene ka jingjia bat ka jingkentu jongi na ka snong kalong ba ya uni ubreu dei ban ya thaka ai ban te la kam ya ka jinglong boman ka jong o namar ngi kum ka snong idon ka jing chong sir kam dei su ka ne ka sin ka baningkong ka ba uni ubreu lak takti ex ya ex rang ba snong jong iru men syau lak takti te kan de ka sin ka ba mentar irang ba snong takti ngi kirang ba ngi ki nong snong i buram ya orang ba snong mar udai upa jo ka snong rei da ki ki breu kin wan that rong kum ne ngim su tanat da kata ka daw ngi penrem jur bha ya ka ne ka jing le jong ki ne ki para marjan ki jongi banang ni sakmat lengba ka ne ka jingjia ikermen ba ka numdon su kum ka ne ka jingjia la da ka dang ye don kum ne ka jingjia ngin ya bi sakmat nginum sange tang de kini ki kentien ku dai sibun ka ba ya kendo menne ka no phai singi te nga kumu nong ilam jong sama snong ha ka ne ka dong ka thai jong ka snong khasi na mengaso ba betul kum ni na kalong ba tamrang ka jingli jong kini di perlok dorong dan ini satu program ngadon lang support ke ka jingli jong ram os dong no mai ka sander kalong halor ka jing kasti balaka na ka mamle rengkat ka jing don lang di council banding sarjamin ya kata kaca jong ba dorjan hongsni te hakane ka jingli jungi ngadon lang ben senan support ka bangi don hakate ka jaka te kilaidon kinong snong na ki tuk snong garo ki lokobi umla ban yo kilai bon ni kilai ken na ten kabas tem kabas mulai pucat te mangang adon tu nga yang ki kedok di ki yum tu ndrai ngam ngam pateo ban ngam ngap ya tak chicken ki kan bai dai kan tu hang tu te hadin ba usim nyok hima melim ibasan inventary kilai pen i ya lai sorjamin ya tu jaka bat kadon ka baki layar resolve hang tu anda apa kalian resolve tu na kalian jong uni nong punya snong tu ulap ngai bagi lai pen iya ta ikut sela ki ba maki kidon na kalian jong ka council bat na kalian jong di mamelim kidon lang support tem right kidon lang support te haba im bakaladon ka jingya penbek tu support te kilai sedang banle no ya ka sarjamin ngani ban le ya ka demarcation yang tu jaka anda haba kalayat kata ka demarcation ka pakadanya na kalian jong jadi ki progaro silakan dia kan pensiat ya tin khana baikkan ikedong bengi khasi kemudian tai ba ngiwan ban tuklar ya kam snong jongki ngiwan ban kini jaka jongki kata bagi charging te kumta amta ngidang siang gumto hi kata jaka te kensan juan armarak utu nong priak snong wan mar persya uthap ya orang snong ba island stick te ngar ang mar thap tu ngam man ong ai bajon kumni ta kamlong kami ini kan hari ini pun dari benken dah ketin beli dah keti te hadu ngalinyo te hak tu ko dan lang basan ba basan ngomlong nata menteri khar sati
bat kiwi te usim raj rudan hatupor te ngang asu ban pasat saka hima saka dorban jok hima bangi hangni kum khasi trairi muluk kat kum kariti ka kalsor ka dei hapo jongi khasi te nakalen ka hima kaladon ka aj kaladi ba petrikam ya ka an ba yakini ki breu ki don yakani ka jing sim selas niu yangi bakin phai khmat ya kate gariti dustur namar ngidon hapo ka breu nyau trap ngidon ya ka kalsor ka ngidon ka praktis ka ngidon ngakerpat ya ka hima bat ya des council bahkan sim kaya kane ban ICT sakini ki dong ki bagi perlok karu rabha ni mikir kinono bakin tip saya ka an kan ti dustur kumni lara komunis kumni kini kim stu ya kata kar riti bat hendo bat siap lane ka sencar khadar jungi hangne te ki bedet komunis kumni te aso banjur bat ong ya ka bor an bat council bahkan persai pa ya kane ka ya ka komtrikam juga kanang ba kini ki perlok ki rabha ni ki mikir hangni ngidon ki babon bak besong khle akan ka caka jungi bagin sai bagin tip ya kane bahkan ini ka jing mangi kum ki samla khasi pat kum kisnong khasi kadi ka hok kanong keti jungi amdi bangi wan ban kini lane ban susim jumor ya kata ka bor dan kata ka kom trikam hapo ka imlang salah nah kalian jungi kum samla snong ngimdon kano ka jing i menong ba isi yang taki karkaru lani i karo i rabha em i kam ngimdon ngata lani ban ong ba ngilwan rai kata ka jing bong banyak penper bajaj bereu ngimdon ya kata ngi baju pelokoro ngi ibai sok ya kan kata kar dustur rakar riti dustur ka ba kayak hapo ka hangni hapo ori kasi jongi kumju hakarur di pelokoro tidon ya kan dustur lagi ka ba hangti haba haka area jong ka council jong garu kidon kidokma kadi ka benta ban pej ya karti ka dustur rane kata ka senot jimisa ki kotsla kadi binyat bing ba jong tau muku tau dogma hapo garwil ni hang ni hapo khasi ni don urang basnong ni don semraj kum tater te hari kasi ni yen sibun ba kidon ki jaka ki ba khot dan jong semraj dan jong sodar tater ni don sibun ki hima te halor kat kabenta kala banlong ka ba kisu bakla kita giwe te kasong ba ka haka discouncil bakat pensai ba ya kane ka kom trekam jong kata ka tang ini kentien te kamdon si onang e te ngakarpat begini pelok gororu bakin long ibajajai namar kane kam dei bangi ni syun yaki yo pamakir ki bu syun yangi kam kata kam dei ngi wan hang ni banyiken kat kum kariti dustur bat ka sencar kadar jongi tang ini hi kubisur